Kashnong Pot Sim Kabaha Papo Rancor Civil Subdivision, Southwest Kazil District Labo da Kajing Maham Ting da Kabaong Baladalap Yakino Kino Kibabe Dawai B, Penhab Jar but hair bomb awa pot mula kakuna kabahe kala aplupa kabakot hadu sanpo hajar tingka. Kani kajing maham jong kasnong pot edsim kami hadin baka jing penjat yaki do do wa akini ki por la long ka bashir kai hadu katata namar ki babon ki riu shim kabu kila le kini ki kam ban ber dawai bi siat bom bat ban penham jar haki wa tang ban penhun ya ka jing kwa jong ki bat da ka ba kim perkhat pat yaki jing jot jong ki jing thau ba em hapo Ya kani ka jing maham la penmi da kasnong pot edsim lingba mentri uba Angel June Snaitang. Kini ka long ka jing penbena na kamta jong ka snong sim ba ngi lai rai na ka dor bar snong ba ngi la barbor ngi la ju khang ya kani ka wa formula na do na ka pelu di root adu hang ni ha sdat pholong lom ki bang ji ong bang la ju khang ya ka na do ki por mun chua han rei ngim jula lai ei ni mar ba ki buon ki ba na ki we pat ki snong ki juwan ban penjot ia kani ka wa ki jungi henrei ha kani ka ya por ko mta lemba kini gelap thai kbor let's say ki la ban tip ia kini ki jing adong jongi ka snong bat ni la pen khre ro ia kani ka sanbot bangin lech ban bo hang ti ha plu di rot nang ba ki breu kin tip ia ka adong ba ni ka snong ni la de ban pen khre na kamta kani ka wa ha ka ba kum ki breu ki ba shong apo jong ni snong ha bing ni pek ya kani ka wa formula ni is nei palat namar ki jing let dusman jong ki riu sim kobu na ka pada penjot ya ki jing thau ba em apo jong kini ki wa ki ba ngi kum ka snong ni is met ban pek namar ba aba ngi lech ban lech kai sekini ki wa ki jungi i ba ki du kha ki su yap e namar ba ki riu dusman ki wan berbi hagan kawa bat kum jero kabang idon ru ke jingmu ban kentiu ya ka tourism hapo jong kan ka dong ka than jungi namar bang idon ya kan ka ksyat bang ong ka ksyat sachat hapon mula ka bang ila penmi sistem haki lap sai kubor ya kan ka jing tenat jong kan kawa bat ka don ru ya ka mau siang ka jing jerong jong ka kalong kumba sanspa metar bat ka don ru ka ne ka thuai ba lok kalong kum ka swimming pool habai ya nujor bat ki we pat ki pung ki badan ha kini ki jaka ba ki breu ki lachna hanrei ha kani ka jungi ka don pat kani ka natural swimming pool ka me mariang kala tengkai bat kala don ru ya kani ka thuai banji kalong ru kalat na kamta ki nong wan jungok kai pathai ba ki nyo ban wan khmi ya ki jing itnat bat ban wan sum pengat ha kani ka formula bat lada ki do khale lai ki don po jong kani ka wa kalong ka jing itnat chu na kamta jong kani ka dong bat ka than jung ite ngaru kum u rang ba snong jong ka snong ngam don ni ban ong hanrai tang kum gi ni ki jing penma na kaliang jungi ka snong ba lada jia ba ngilap ya no ba lek persya ya ka jing penjot ya kini kiwa nadu ka formula nadu pelu di root hadu start pot langlom ban ka pholonglom nadu formula sedu ha snong ban na kini ka wa po system ka ba ka don ha snong jungi ni la khang persya bat la dalap ya kinu ki ba lek persya ngin dan kuna kat kum ka snong ka labu ya kini ka dor ka balong
sanpo hajar na kemta ki ba penjot ya kena kawa di saya buram kum ki peran nyong barok ki ba sak marjan bangin ya buram ya kena kawa nang ba kan long kawa ka bi tenat na ki kijeng don jong kini ki dok ha ki ba ngiju la sumar barok sikata tetang kemta keblai cibon